Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong tray master role ki badan hapo ka shatri jong ka all Jaintia master roles workers and labor union hadin bakila dapan bena ka lai tarik unok pra arjar pesau shakilat pathai khubor bakin yami banakhi lada ka sarkar jala kamla ban pinkiu ka jingsiu variable dianas allowance ya ka baka sarkar kala di ban pinkiu nadu ka shitarik risau arjar pesau kumju ya ka basic floor rate ka badai ban kentiu shisin sansnam nadu ka shitarik risau arjar arpulai katkum ka minimum wage act shijakhnai spa sanpupra Henry Wat hadian bakaseng kalami syakmat ban penbenaling bakilat pathai khobor bandawa naka sarkar Henry kampat don kanu ke jingtho naka sarkar kumta haka khatnyo tari uno pra arjar pesau kani ka kenhun kalami da kispa angut hamadan malki ban pendong da kejingyakhi ya ka bakin sedang nadu menta kasngi hamadan malki tal hadu baka sarkar kanda ai da ka order kisala ban weng ya kejingyakhi habakran baki nong yalam kani ka kenhun kila ong bakila ap nadu menin kasngi ya ka order namar ka sarkar kala penbena bakan pelat ja ka order hapo ka hanyo beje Henry tar hadu menta kim shim layo kanu ka order kumta kila shim ya kani ka sinjam ban mi pat ba hamadan malki kila ong ru baki nang don ki banwan ban shim talang ban yakhi Konrad Salma. Konrad Salma. Wiedemann. Ngi naka liang jong ka all Jaintia menstrual workers ni wan hang ne naka benta jong ka nong ka bha ka benta ka baga sarkar ka dai ban ayangi ka dai ka basic floor rates ka ba ka dai ban pelaj no namar ba katkum ka an ba ka sarkar hi ka dai ban pelaj ya ka ne ka nong ka jongi na ka sisin sansnem ka badai ka basic floor rates te katkum ka jingyai lenti jongi kum ka seng ngila lai ban ai ya ki reminder syaki syaka sarkar bahkan sngeu bha ban pentrai kam no ya kene ka jing dewa ka jongi ya kene ka hak ka jongi hai ka jingyai lenti ka jongi ka long kala sim kumba kala long ka por la sisnem kala tam na ka sansnem la long reusnem sau benai te ka jingyai lenti ka jongi ka long ka ba ado kata namar ba ya ka hak ka bangi dei hak ban yo ngimpat yo haduk menta te balengi wan hang ni ya kene hi pila yo hi naduk mensua naduk basdang jong ki general meeting saman ki block unit ngila ya pembai ba ngila pensngeu hi ka sarkar ro ba hak ka khatneu turek lada ka sarkar hi kam ai kene ka hak ka benta ka jongi ngin yo wan hang ne ban penlong ya ka hunger strike ka ba long claim kutpor haduk ba ka sarkar kan ai no ya ka order ya hak ka benta ka bangi dei ban yo kum ki nong tray belas ngi hapo jongka te ha kajinya lenti jongi minin ngila ya kendo bat ki finance jong ka lari ki laong bakin pelait no ya ka order minin kasngi jong ka khandriu trek ngile kendo bat ki finance nang ta te ki laong ban pelait no ya ka order hapo jong ka new beje tingila up hapo new beje ngimpat yo ya ka order haduk menta ngimpat yo ya ka order te kata kadau ko penlong ngi ken ban ya wan chane ban dawa biang ya kene ka hak namar ba ngila yo I ba ka sarkar hi ka kensting palat kampet yengi ki barit katahi ka jeng kamun nakaliang jepi ka rompat yo ka order pin beteng ni sang ni hoi nakaliang ka jongi hi kum ki para members baro hi ki ba tray jong ka Mr. Rule te ngini abai ya ka order haduk ba
banda yo lada ngim yo ya ka order ngin peteng ba ya kan ne ka jing syong jong hang ne Duduk lendo tak mesti punya sedang pak. kahang ga strike kan sedang hina dok mentah ga ngin dok kat new turik ha kan ni Cina kali yang bersokar kelawan emang keren pi hadim bayang ni pasti. em hadok mentah ngila ap ngilawan hang ni na dok ka kan je dok ka khat ar jing wan hang ni tang ba hadok kata ka poru ngin pat yo ka jing ya kerana kalian jong ka sarkar Kalau pesan pi kuat kan kaji kentir ke pi don kamp pi kuat. ya ke persen te ngim pat ngim dawa ya katahi te ngi pidiang hi lada ka sarkar ka ai ya ka hak ka jong Kamu kerja kan ya ka percentage te ngim ong nama ka sarkar hi ka dai ban khmi ya ka yau ka hat ka yat kumno ha ka dor ka bakumno ngi dai ban em ngi kum kinong bala ka sarkar ka dai em ban investigate ha ka yau ka hat ha ka no ka dor bukan pensiong ya kata ka jing penkiu te ngi khmi lanti ngi klem ong na ka liang jongi ba kata persen nrai ngi don ka jing yasha ngi long patient ni ai hak sarkar bakan ai hak no ka dor bakal ya hak ban penkiu yengi kinong belas ni tam kawai ni kerpat ka sarkar balai kan hadu baka kekentian na ki kalami bahkan penkiu hapok ka order kan mi hapok anyo beje hadu menta ni bun ki member jong ki bakwa ban wan hang ni hendrai ngila pentip yaki ba ngin kermen ngin yo hapok kanyo beje la bun ki ba pet ban wan Ndai lada ki wan barok ti kani ka bandan ru kan khamnya ti nagata ka daw ngi kermen baka sarkar kan penmi hapok kata kapur baka ong ti buon ki bala pep no banwan ti lada ka sarkar kan penmi ya ka taga order ka bakala kular ti kita ru kinwan nadin kinya simbentalang hagani ka undefinite hanggas Muslim. ia kata nadu ka central government kaladon ka minimum wage act 1948 ba man kasan snem ki haban penkiu katkum kamar katkum bayat ki por ba ki mar ki mata ki bam kadi ka boarding ki ba school khon barok na dong sedong kila kiu ti kila ayat katkum ka central order haman laki state government ki dai ban penkiu man la kasan snem ya kani Kamu kan minta sakut kan Muslim. hagane kala dai ban kiu FII nagane ka sengjongi All India Muslim Workers and Labour Union hagatu ka por 8,000 khat phra khat new tarik 8,000 khat phra ngila don ka hunger strike na ka benta ka ni ka basic floor rate hagatu ka por ngila yo tingi kermen bag sarkar kan penyat baik ya kan ni ka ya ki an ki bakala pan ni hendrai hadu mentapan ngi haban mi biang ladap hendrius nem ngi haban mi madan biang ngaong ba balai ka sarkar kamle ran lada ngi kibarit tam kibatrai hapok ke sarkar phim ai phim pi hakapor ke babiang hangno kan pi ong ba kami khalia kan long ka ba develop hangno kan yan don kata ka development lada pi yo barit phim la ban pi hakapor ke babiang hoy ngi na jaintia ngi don barok tang ban nakhasi rukidon nagaru rukin sawan te barok hi kami khalia ki kwa ban yadon bentalang namar kane kadai kamdai tangi gi jaintia ni kren na ka benta jongi gi jaintia rai ka affect ka khta pat ye kami khalia hi barok ka wai te ki wai pat ki masrol ki bedon hapok mi khalia ki ru ki kloi ban yadon kti ki don nang ne ki don nagaro ki don nakhasi na west khasi ni east khasi barok ki yadon lang Kaya ba pala pri ba pimi ban ya ki ha padang haspa ban poi ka Christmas day Christmas. PE kumbaga ong ngi day kinong tray beretam ngi don ka jingya sha ka basir kai nadu sitrik Oktober ahjar khulai kala day ka san snem ka day ban penkiu te kapalong yang ngi ban mi hadu unu Desember ngi kermen namar ke jing tho ki bangila ai sa ka sarkar hadu UCM ngila ya keren ngila ai ki jing tho ki reminder man la kapor ti ngi kermen ba kini ki jing tho ki bangila ai kini ki jing ya keren ki mangila ya keren ngi kermen bakan mi te anda la poi ni benai Desember pilatip hi nengkong tam to karini wali ki khon kakta em yangi ki long yeng long sem kham tam yangi ki single model
kiba habban penbiang nadong syadong ye ke yang ke semi ki kon ki kiti te uniu penai udai bakta tam ye ke yangi baro kum kinong belas ni na kata kada ngi habban mi hau niu benai namar balai ki renew ye ki kon jong ni ki Christmas kala jan kut snam kala jan ki kot ki slab habban thet te ki renewal ye ki school habaro ki kon ladangi don arlai ngut kon kakta lada ki bedon kendai si pheu ngut kon kin le ayu tang ban bam rum yo shu kata ka pelong yang bangan mi hau ni benai